Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka BC Entertainment, kabala penyak ya kejingnya kop shot kabala jer Haran San, Meghalaya Rising Star Season 1. Kalami kubor biang pat ha kejing sya keno bakala shet syukor ya kinongi shimenta ki balawan na keleng gejela Meghalaya. Hadien baka wei na kinongi shimenta ha kani Haran na rilom garo bat ka wei pat na maulai kila ai daga e jahar sya ki bor pulit daga bakeno baki nong penyak kila lusya ya ki score sheet jong kinong bishar menta ka kenti pat ka kemi jong i hapila kemen lengdo ka kong rupa lengdo na shela ila wan ban penpau ya jing solusi halor gani daga bakeno bakani karensan jing ekop kalong ka basye lam bakla bat pentami ya gitu ki riu don sap don pong hadien ba ila lej ban ya kran bat kinong penya i kong rupa ila yathu bakila batha ya i ba in up shwa shipor nrai hadok menta imshim layo jing tip ai shu kumta imbanse ban ai daga ni ka khubor Kalong kebasew si ken hakato kasi karway tarik July aja po ar kadon ka final jongka Haran San Season 1 Meghalaya Rising Star. Te hakabapelong hapo Sosotham Auditorium Hall. Te kalong kebasew si bahaka Paul bakin ay ka result ngat baka kunjonga em kayo to fight hangto. Henry habaki khot ha stage yaki top fight ka kunjonga kim khot. Ki khot tang ki sawngod. Te hadin ang tanga kum no mukumta te da hadin kumto habakin I know ka result ngayo iki khot kim I job te hadin ang to ngala tip mo baka kunjong kayo top fight te hadin ang to dala away kumto ka result tinga pan ke ki score ke ngong pen imo ki score hang to ki nakong ki ong umdon way kuno way nong peniat te hang to Tela chubit kumnor ngilet sta kamrang yo itiki point tingi shondur ken dangi shondur to ngapet ki point ya kitu ki bawan fast second baki ai maki ka khusna maka to kasngi ka hedu ka khunjonga ya kiru hoi danu ki bakam he ya kiru dangi kitu te tang bakara kham tam hi kendia khunjonga ka point tenang tupan ngakwa ken ban keren mo ban kerpat hang ne balai baki nong peniat kile kumto ngam kwa shu bandon kum kitu ki competition te ban long le tu kumto mo habakila ai bor gi judge em dai bekin ai be ki judge ken kum menta ki ai ka voting ki ai voting kumto da ki ai voting ki ong san 4% ka vote kila ong lupa te ka khonjong apat baro lai fobuk kala lut te utunong peniat hi wan shim kita ki bokro na poch nong jongi pat kapisan ru 4,000 pat kita kibong te tang nakabok ro lada ki ai san 4% ka khonjonga kala yo lupa ka san 4% te plus an ki point jong ki jot pat kinong bishar ba pli bro langut kila bishar hok ya kata kila IT ha kinong peniat ya ka e ba kikin le namar balai ba kinong peniat rumo ki don ka e mo ba kim ai ha ki jot sekit ki buting kim pen sngeu ki nong shimenta baro hang to ya ki point jong ki bot ki shule kum to ngam kwa ken bakan ja kum to tinga kwa yaki bakin bishar hok no bakin ai no ya ka khosnam hakitu ki nong job ki bade ban yo ya ka hok ai no ken ki bishar ken jak ba hok khot ken wan ra ki score hang to ngin page manu bade hok ban yo hang to ken ngin yo i ki bade hok te ai no bale fin chu ai ti ki bom dai mo page ngale keren kata hakatu ka singa phone ngong balai kum ta mong ki ponjong ka khonjong ngang itu ki biang mo berkabut ru kala dilud fi ong ban ken lang nakabot na ki ponjong ki jot ki ong auto to ong ki sa penbet ki ong penbet lano ken penbet hadu ngala ap sa hang ne shelong la katas ngi te ngala ap kata tingam la sha shu mentaban sing hab ai kani khobor ki paj ba bakin yo snge ulang ni mo kani hajingja pat ngakwa ru bak nang ni shakmat bakanom don shoot te kum kini ki competition kanom ja shoot bat ngam kwa roh ne po mi khlai jongi bakin don kum kini kinong peniat ki bale tu khnang baki khna ki badon sab kum no kin keu habakin le kum ni em bat kinong bishar ngaklam yakran re te ngat
long ala itu te ka jing shat jong I bakan long ayu mo long kala itenat hi kala long itenat ken ka performance jong I kala itenat bat ka jing le jong I rumo ya kata kala long itenat hi ki respond jik pa ba rodon ki ba ong ni itenat tam ken mo ya ka teng ong kum no kum ta kam job henre ndang ala page si sai ki tu ki score e pat de shalong tamo habang layo sngo di ki pa baru de sharu ki judge ba pli ki la bi shar hok ru ki ai ki tu ki score ki ba biang kilatam arteli ki skor ki badon hamenta kata ka we padon tang na kini arteli ki skor ngalayu ilpa baka khonjonga kalatam bahaya kituki bawa kituken ki ba 1 fast second hakatu kasngi baki ki ai makita tang baka khonjonga kalatam arsha ya ki kumno kintam kitu kenya ka khonjonga ngalengo baka khonjonga kalayu bon ka poin mo te ade nang tu nong peniat kum si si ong kituki poin hana ong bal don ki bla pendap tu kumta ong kumta te ngong kumno kumta ban pendap tu daira dat ngong toy ki ta ki wiki ngam tip henrei hakaliang jong ka khonjong apan tada de ba pendap tu hang to kan don ka ka jing pen long ka ban tho bria ka sia ban pendam sia hang to henrei kumba tho ki jas ka khoj be ha ka kerteng jong ka khonjong ang yu tang hakini arteli hakato ka wei ru ngatip ngakan mau hi ya ka pon jong ka bakayo tambang khlem yo shandor pan ngam kwa henre nga syukwa ban kerpat kumne kenya po batisi ban ai khubor khnang bangan pen bena balasai la si singiru kanom jashu kumne nga syukur pat hang ne hakan hang ne habatisi ba ki tu kinong peniat kin seu thu kenya bakin yo I kan video bakin seu thu lem na ka benta ki bapli ki tu ki blayo si sha ki jing job kim yo sngosen ai kenya ki ai no khamtam ka khonjong ale hapdeng ka jing yale aksam ka khlem kod hakakarway tariru kawana school ka tristom ka concentrate ka tuwajing shat khnang bapli mo ka trang mo banyo ka jing job te ngayo isisha baklayo sisha ka jing job hanrai nda kumno pad ablashat kala pat kimla ban ipad ka ta jing job jongka hanrai ka kala tristom na dumun sim kala yo na kinong bishar ki pon ki babiang kinong bishar kila bishar sisha ki bapli ka hok henre hak kinong bishar long kumta bakila dep te ki ITM se kinong panyat bakiru kin kenya kita ki board ki ai te kinong panyat kila de bang seu thu balikim pan sngewi ta ki board balikim ai ki pon haki jat sa kinong bishar to bakin bishar himaki ken ya nadu ya ka board nadu ki habaki ken maki beli ai maki kita kinong job la seu thu te ka ai ka badon challenge det pat baki ki kwa ban shimti hi ka tuka score na ki jat kata ken akwa ban tip